trei saya simpan ngai ke Blei pi baro agerting ke berembor tam ke jong Jisu te pi kinong trei misteri kam tam kini kiba kenro mau kumne te ani ngapet ngapang bahaga mesim nama balai namar ba ani kakia bahaga kam ke jongki ten rei ngasai ngolengok pat bang ngadon te kituki ayu ngadon ki parlok kentai kan ngadon ki parlok kentai ki ba kilok jongki ki trei misteri na lor ba hatuk kat ne ki trei kia pat dawan syeng pat hap syet sakaja hap arap sat sakaja kan hap satiar bat kumta terter te ngaperkat ni kan te kelong ke ba ngausi ya kita ngajong kini ki ba yo lok misteri ki ba na lor ba ki trei hatuk kan ne nam ta kalok nam ta ki khon te na lor kataru kidang hele ben te kat bada yo pad ubreu spa uba shushong sok penbiang na dong shadong te kamlong phi ka badai hanga hite de ubreu spa ne ubreu baduk ne dalong sokomno ru ulok la jong tengah la jong hab dan kam te ban burom haba utrei ukta dawan sieng te kade am ka kamram ban le eke par khoi ka kam ka kan thei ban burom ban ya rap ani e namanga prakhat ni hadu kan ne pat ki thu ru ba kamat jongki ka pang ba te kat no kamong ka mesim jonga ngasai prakhat bahai kan ni bad nga kwa ro bang ni thu iaphi bala da ki kan thei ne em ki kan thei ki nang ban burom ya lau jong tanga U Blei Un yo ban kyrkhu yo tanga jong phi na ban ta jong phi handre la da phi ong ba le re shinrang u hap ani arab sa tiar hap arab sa yeng hap kumta ter tu Blei Un yo ban kyrkhu ke jing im ke jong phi lanu ru bat ka long yeng ka long sem ru kan long ka bajat ka pra bat ka pateng ban riu jong phi ru kan am long jing kyrkhu dalale ru em namar kata ko ki kan thei to ya burom mi lagi jong ki tengah compare lagi de ki bayo kamai tang ars pa tengka hisngi ru hun ha ka ba ki wan ra bat burom bet yaki te la da dei ba ki ya trei lang pat te ya sngu jing mot lang te hanre wat ju ya le ba he yaki tengah ki jong phi bat kumju ki tengah ru ki don kam ban e ila ki jong ki tengah ki jong phi don kam ba phin nam pet iki wei pat ki kan thei na lor jong ki hanre pide ban e betang ya ka bat pendap penbiang ya ka bat kumju ru iki khon ki ti te ini jingkran ibalan kon rengang kan long jingkr khui phi bar khot ya ro itra pidon jikuslai basulan ka kli ne omi snu hakli mi new li thamet pangmat sinus mi theli bat kiwe persang no da kidawai kong realities im ibasong basa hamar banyang sengyong shlong kipor ban ai dawai ka dekat wei hadu san baje janmet na sing sai jan na ki benta ki jing tep ki ba kambanya ya keren badi kong realities im hau number pra arsan pranot ar new sau